Hynmen ko para, ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong u Starkus Lyngkhoi bad Angelina Wahlang bad hynriew ngut ki khun. Duwai na ka bynta ka jingjahthait mynsiem jong i Stephen Langri. Duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong Bah Edward Marngar bad Biola Ïapynïaw bad ki khun ki kti baroh. Duwai na ka bynta Shai Daris Marbaniang ba dei ka sngi kha mynta ka sngi. Duwai na ka bynta i Rimoris Nongspung na ka bynta ka sngi kha jong i mynta ka sngi. Duwai na ka bynta i Bahun Wahlang na ka bynta ka mynsiem jong i. Duwai na ka bynta Darisha Wahlang bad ka jingthmu jong i ban ïaleh ka interview ban ïoh kam. Duwai na ka bynta i Adeline Mary Karwahlang ba rakhe ïa ka sngi kha mynta ka sngi. Duwai na ka bynta Wansuk na ka bynta ka jingthmu jong i. Duwai na ka bynta Shreldamon Nongneng ba na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong i. 340. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai ha kane ka step na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu baroh ba u dang theh seh halor jong ngi. Ngin nang thrang shuh shuh ïa ka jingai ban im ha ka jingim kaba khuid. To ngin aiti ïa baroh ka jingthmu jong ngi lyngba ka jingïasaid lem jong u John Paul ba ar bakhuid. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingai jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, mynta ka sngi kaba lang ka kynmaw burom ïa u John Paul ba ar bakhuid, u kpa bakhuid, ïa uba ngi ithuh, ngi ïohi, bad ngi ïohsngew ba ka jinghikai jong u, ka jingim jong u. To ngin nang duwai lyngba ka jingïasaid lem jong u na ka bynta jong ngi, ba ma ngi ruh ngin ïoh ïa ka jinglong kaba khuid. Bad ngi ïohsngew na ka jingpule ba nyngkong na ka shithi jong u Paulus bakhuid sha Rom, ba u la kwah ban im ïa ka jingim kaba khuid, hynrei ïa ka jinglong jong ka doh ba tan ïa u sha ka pop. Kane ka long ka jinglong jong ngi iwei pa iwei. To ngin nang aiti ha U Jisu ïa baroh kine ki jingeh jong ngi, khnang ba ngin dup long ki khun kiba leh bha barabor, leh khuid barabor ha ka jingim jong ngi. Ko Trai Jisu, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi na ki pop baroh kiba ngi la leh. Nga phla ha U Blei uba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen baroh, ba nga leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei suti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. To ngin ïa duwai. Ngin buh ïa ka jingthmu jong ngi baroh lyngba ka jingïasaid lem jong u John Paul ba ar bakhuid, u kpa bakhuid, uba la im ryngkat bad ngi, ïa uba ngi ïohi ba U Trai un nang kyrkhu kyrdoh lem ïa ngi lyngba ka jingïasaid lem jong u. Ko Blei ba don bor bad bymjukut, u nongai bor nongai mynsiem jong ngi, ai ba ngin shakri ïa me bad ïa la ki para da ka jingkmen bad ka jingïaineh. Ngi pan ïa kane da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi jong u Paulus Apostol sha ki nong Roman. Ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 18 ter ter haduh kaba 25. Naba nga tip ba ha nga, kata ka mut ha ka doh jong nga, ym don ei ei kaba bha, ka jingkwah ban leh babha ka don keiñ, hynrei ym don ka bor. Namar ïa kata kaba bha kaba nga mon ngam leh, hynrei ïa kaba sniew kaba ngam mon, ïa kata keiñ nga leh. Te lada nga leh ïa kata kaba ngam mon, ym dei shuh ma nga uba leh ïa kata, hynrei ka pop kaba shong ha nga. Kumta nga shem ba ka ju long kumne, ba kat haba nga mon ban leh bha, kaba sniew ka lap mrong hajan. Naduh pohsah ka jinglong briew jong nga, nga sngewtynnat ïa ka aiñ U Blei, hynrei nga shem ha ki dkhot met jong nga kawei pat ka aiñ kaba ïaleh thma ïa ka aiñ jong ka jingmut jong nga, bad kaba teh mraw ïa nga ha ka aiñ jong ka pop kaba shong ha ki dkhot met jong nga. Katno nga long u briew uba la nud! Mano ban pyllait ïa nga na kane ka met ba la tim ban ïap? Tang U Blei, lyngba U Jisu Khrist U Trai jong ngi, ka jingainguh ïa U Blei te. Kumta nga shakri ïa ka aiñ U Blei da ka jingmut jong nga, hynrei da ka doh pat nga shakri ïa ka aiñ jong ka pop. Ktien U Trai. Ngi sngewbha ïa U Blei. Ka Salm 119, ka nambar 817. 817. Nga long ka jingshai jong ka pyrthei, jar ba bud ïa nga un ïoh ka jingshai jong ka jingim. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. U Jisu u la ong ruh ha ki paidbah, haba phi ïohi ba kiew u lyoh ha sepngi, phi ong shisyndon kan sa slap, bad ka slap. Haba phi sngew ba beh ka lyer shati, phi ong kan sa shit, bad ka shit. Ko arsap, phi nang ban peit itu ïa ka khyndew bad ka suiñ bneng, bad ban ïathuh ki mut aïu? Te balei kein phim ïathuh ïa kane ka ïa jong U Blei? Balei sha phim bishar da lade kaei kaba dei ban leh. Lada u briew uba mutdur ban ïasuk badu ha lynti, kumta ba u nong aiti ïa phi ha u nongbishar, bad u nongbishar pat ha ki pulit, sa ki pulit kin set byndi ïa phi. Phin ym lait nangta, nga ong ha phi, tad haduh ba phin da siew dep ïa ka kuna. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi ïohsngew na ka shithi jong u Paulus bakhuid sha ki Rom. U dang ïai bteng ïa kajuh ka pang kaba ngi dang puson ha kine ki sngi baroh jong ka jingpule. U Paulus bakhuid u ong, u la kwah ban leh bha. U don ka mon ban leh bha. Baroh shi jingim jong u, u la trei shitom ban leh bha, ban leh khuid. Hynrei u ong, bun sien u lap, u leh sngewpynban. Katba ka dohnud jong u, ka mynsiem jong u ka dang thrang ban leh bha, ka don kaei re kaei kaba pynlong ïa u ban leh sniew, ban leh pop. Bad u ong, kane ka bynta jong ka pop ym don bor shuh halor jong u. Namar u puson jylliew bad u la sdang ban ïohi ba kane ka jinglong jong ka pop ka don lypa ha u. U ong, naduh ka por ka kmie ka la seng ïa u, kane ka jinglong jong ka pop ruh ka la ïasulang. Mynta u ong, mano ba lah ban pyllait luid ïa nga na kane ka pop? U Blei ba la pynkham die kyrpang ïa u Jisu Khrist. To lyngba u Jisu Khrist u lah ban lait luid na kane ka jinglong jong ka pop. To bun sien ha ka jingim jong ngi ruh ko hynmen ko para, ngi ïakynduh ïa kane ka jingeh. Bad u Paulus bakhuid u ong, ha ka met jong ngi ka don kane ka jingïaleh. Ha ka doh jong ngi ngi don kane ka jingïaleh. Bad bun sien ka doh ka pynkohnguh ïa ngi ban leh pop. Mynta u Paulus bakhuid u pynshai ïa ngi ïano ngi dei ban kohnguh. Ngi hap ban ïaid ryngkat bad no? Ryngkat bad u Jisu Khrist. Lada ngi ïaid ryngkat bad ka doh jong ngi bad ka jingkwah jong ka doh, kaei ka jingmih? Ka jingmih ka long ka jingpynrem, ka jingpynjot. Namar ka pop ka pynshoi, ka jingkwah ban leh pop ka don ruh hapoh jong ngi. Haba ngi dang kwah ïa ka jingkwah ban leh bha. Te kane ka long ka jinglong jong ngi iwei pa iwei ruh. Ka don kata ka jingïaleh thma hapoh jong ngi. Ka doh ka ïaleh thma bad ka mynsiem jong ngi. Bun sien ha kane ka jingïaleh thma, lada ngi ïaid khlem u Jisu Khrist, ngin sa kohnguh ïa ka doh. Hynrei lada ngi ïaid ryngkat bad u Jisu, lada ngi im bad u Jisu, kaei ka jingmih? Ngin sa jop halor ka pop. Na kata ka daw ngi don ki riewkhuid. Mynta ka sngi ngi don u John Paul ba ar bakhuid. U la im kumba im ma ngi. Hynrei u la ïaleh ïa kane ka thma ryngkat bad u Jisu. Uno uno u briew, kano kano ka briew ba kloi ban ïaleh ïa kane ka thma ryngkat bad u Jisu, namar ba u don ka bor ban pyllait luid ïa ngi na kane ka pop, ngin sa jop. Bad U Trai un sa kyrshan ïa ngi ïa kane ka jingkwah ban leh bha, kumba ong Paulus bakhuid. U don ka jingkwah ban leh bha. Hynrei ka pop ka la bit ïa u naduh ka por ka kmie, ka shai pyntud ïa u. Hynrei u la jop katto katne. Na kata ka daw u la ong, nga la mareh ïa ka jingmareh tong. Bad nga la jop ïa ka jingmareh tong. Kaba mut aïu? Kane ka long ka jingïaleh jong u man ka sngi, man ka khyllipmat. Katto katne u ong, mynta katba u dang kwah ban leh bha, u lah ban leh ba mano ba la ïarap ba dei U Jisu. Te u kren shisha ha ka shithi jong u Timothi ba nga la mareh ïa ka jingmareh tong, nga la jop ïa ka jingmareh tong, mynta nga dang ap ïa kata ka sngi jong ka jingpynbong pansngiat. Ko hynmen ko para, U Jisu u hikai ïa ngi ruh kajuh ka pang ha ka gospel mynta ka sngi. U Jisu u la kren pyrshah ïa ki Pharisi bad ki stad aiñ. Balei phi long kiba stad katne katne, ba la sngewthuh ïa ka dak ka shin jong ka mariang, ba sngewthuh ïa ka dak ka shin jong ka lher bad ka loh, bad u loh, ba phi sdang ban ong kan sa slap, kan shit, kumta ter ter. Balei pat phim ïohi ïa ka dak ka shin jong U Blei? U Paulus Bakhuid u la ïohi ïa ka dak ka shin jong U Blei. U Paulus Bakhuid u ïohi ïa ka jingdon jong U Blei. Bad u Paulus Bakhuid u la kohnguh ïa U Blei. Naduh kata ka por u la lah ban jop ïa ka pop. Mynta don bun ki briew ha kane ka juk kaba mynta kim pat ithuh ïa ka ïa jong U Blei. Kim pat sngewthuh ïa ka por jong U Blei. Kim pat sngewthuh ïa ka jingdon jong U Blei uba kloi ban ïarap ïa ngi. Bad U Jisu u ong, sumar bha. Pyndonkam ïa ka jingshai. Pyndonkam ïa ka gospel. Lym kumta, kaei kaban sa jia, u la ong, balei phim bishar da lade kaei kaba dei ban leh, kaei kaba dei ban leh. U Paulus Bakhuid u la bishar kaei kaba dei ban leh. U dei ban leh bha barabor, u dei ban im khuid barabor, u dei ban kiar na ka pop, u dei ban pynrem ïa ka pop. Bad ryngkat bad U Jisu u la shem, u la lap, u la lah ban pynrem suk ïa ka pop. Mynta, balei ngim pat sngewthuh ïa kaba ngi dei ban leh? Kaei kaba ngi dei ban leh? Im khuid. Kyntait ïa ka pop. Im jngai na ka pop. Im jngai na kata ka jingkwah jong ka doh. Bad U Jisu u ong, lada ngim sngewthuh ïa kaba dei ban leh, ka don ka jingma. Balei? U Jisu u ong, u nongmudui pyrshah un ïalam ïa ngi sha ka ïing bishar, ha khmat u nongbishar. Nongmudui pyrshah, don bun ki jingbatai shaphang mano ba dei nongmudui pyrshah. Don kiba ong u dei u ksuid. U ksuid u mudui pyrshah ïa ngi. Mynta u nongmudui pyrshah u ïalam ïa ngi sha ïing u nongbishar. Hangne nongmudui pyrshah, katkum ka jingsngewthuh jong bun ngut ki nongthoh bakhuid, ka long nongbatai ïa ki jingthoh bakhuid ki long ka ktien U Trai. Ka ktien U Trai. Ka gospel. Ka ktien U Trai ka long ka nongmudui pyrshah ïa ngi. Man ka por haba ka wan ka jingtynjuh ban leh pop, ka wan ha ngi hapoh ka mynsiem, ngim dei ban leh, nangno ngi ïoh kata ka jingtip. Haba ngi don ka mynsiem ban pynïap ïa ki briew, ka wan sha ngi ot ha ka jingmut jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi, ngim dei ban pynïap, ka long ka pop. Mano ba pyrsad? Ka dei ka ktien U Trai, wat nym pynïap. Haba don ka jingtynjuh ban shong klim ne ban ngop ha ka jingawria, jingbrai ka doh, ka wan ha ka jingmut jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi, kane ka long ka pop. Ngim dei ban leh, ngim dei ban ktah khlem akor ïa kiwei, ngim dei ban peit ïa kiwei da ka jingbrai ka doh. Ngim dei ban kren ïa ka ktien jakhlia, nangno ka wan? Ka wan na ka gospel, na ka ktien U Trai. Ka ktien U Trai ka pynkynmaw ïa ngi ba ngam dei ban leh. Haba don ka jinglong ban tam sneng, lehse ban kren dom pyrshah ïa ki kmie ki kpa, ka wan ha ngi ïa kata ka jingsngew, ngam dei ban kren pyrshah ïa ki kmie ki kpa, nga dei ban burom pynban. Nga don ka jingdom bad ka jingbitar pyrshah ïa kiba halor bad kiba heh bahaiñ, ne ïa kiba kam tymmen. Te ka wan sha ngi kata ka jingsngew, ngam dei ban kren pyrshah ne leh sniew ïa ïei ïa kiba halor, ïa kiba tymmen, ïa kiba kam heh rta. Mano ba la hikai? Ka ktien U Trai. Ka ktien U Trai ka kylla long ka nongmudui pyrshah ïa ngi katba ngi ïakynduh jingtynjuh ban leh pop. Bad ka ktien U Trai Jisu ong, katba phi dang leit ha ka ïing bishar, ha lynti. Kaba mut, naduh ka por la kai ïa ngi haduh ka por ba ngi poi ha ïing bishar, ngi dang ïaid lynti. Ha kane ka lynti, mano ba mudui pyrshah ïa ngi? Ka ktien U Trai na ki por sha ki por ka hikai ïa ngi, ka pynkynmaw ïa ngi, ka pynshai ïa ngi ba lada nga im kumne ka long ka pop. Lada nga leh kane ka long ka pop. Lada nga ïaid bad kum kine ki briew ka long ka pop. Lada nga dih kiad ka long ka pop. Lada nga dih drug ka long ka pop. Mano ba ong? Ka ktien U Trai ka ong. Te lada hapdeng kane ka jingim, ka lynti hangne ka long ka jingïaid, ka jingim jong ngi, ka jingim ba lyngkot jong ngi ha kane ka pyrthei. Ka ïing bishar ka long ha khmat U Blei, nongbishar. Ha ïing jingbishar mano ba shong? U nongbishar u shong. Nongbishar mano? U Jisu Khrist. U Jisu Khrist u long nongbishar namar U Kpa u la ai ha u ïa kane ka bor ban bishar. Na kata ka daw, ha ka sngi kaba khatduh, U Trai un sa wan, U Jisu u wan, U Syiem un sa wan, bad un shong ha ka khet bishar, ban bishar ïa kiba ïeng bad kiba ïap. Ngi ngeit ïa kane. Un sa wan biang. Te mano ba dei nongbishar? U Jisu Khrist. Un sa wan biang ban bishar ïa ngi. Te shuwa ba ngin poi sha ka ïing bishar, ngi dei ban ïasuk. Ngi dei ban ïasuk. Ïasuk kumno? Da kaba sngewthuh ïa ka ktien U Trai. Da kaba sngewthuh ïa ka sakramen. Ngi hap ban long kiba kloi ban ïasuk. Don bun ki briew ki ong kumne, leh kumno, ngam im ha ka pop. Ngam don lad shuh. Kaba mut kim treh ban kohnguh ïa kane ka ktien. Kim treh shuh ban ïasuk shuwa ba kin poi sha ka ïing bishar ha khmat u nongbishar. Ki dang ap aïu? Balei ngi im Khristan lada ngim treh ban ïasuk bad U Blei? Lada ngim treh ban sngewthuh ïa ka jingmut jong kane ka ktien, ka myntoi aïu ba ngi im Khristan? Ka myntoi aïu ba ngi leit mass? Ka myntoi aïu ba ngi leit jingïaseng? Ka myntoi aïu ngi pynlong bad ki jingduwai? Ngim treh pat ban ïasuk bad u nongmudui pyrshah. Nongmudui pyrshah ba kdew kti ïa ngi ba dei ka ktien U Trai. Ka ktien U Trai ka kdew barabor ha ka jingïatiplem jong ngi. Ko hynmen ko para, pdiang, pdiang ïa kane ka jingailad ban long kiba leh bha. Khnang ba ki pulit kin ym shah ïa ngi sha ka dujok. Ki pulit hangne ki dei ki angel. Namar u Khun u briew un sa wan ryngkat bad ki angel jong u ban bishar ïa kiba ïeng. Te shisien u Jisu u bishar ïa ngi, u nongbishar u bishar ïa ngi, un aiti noh ïa ngi sha ki kti jong ki angel ba kin shim ïa ngi uwei uwei pat, rah noh ïa ngi sha dujok. Kane ka long ka jinghikai jong kane ka ktien. Te u Jisu u ong, to long ba kloi ban sngewthuh ïa ka dak. To long ba kloi ban sngewthuh ïa ka ïa jong U Blei mynta. Ki dak ki shu don lypa. Ngi hap ban pynkhreh. Ngi dang ïaid ïa ka lynti. Ngi la jan poi ha ki ïing bishar jong U Blei. Shuwa ban poi, to long ba ïasuk. To long kiba ïasuk bad ka ktien U Trai. Puson jylliew, im bha, khnang ba ngin lait na ka jingbishar ka duk ban poi sha dujok. U Jisu un kyrkhu ïa ngi. Ko Jisu, ngi sngewnguh ïa me. Ngi kwah ban leh bha, ngi kwah ban leh khuid. Pyllait ïa ngi ko Jisu na kata ka sngi jong ka jingbishar ka duk jong me. Ba ngin dup ïasuk, ba ngin dup ïeit, ba ngin dup pynbha ïa ka jingim jong ngi. Ïa ngi ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, U la kiew sha bneng, u shong sha khmat U Blei U Kpa uba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba ïeng bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Amen. 382. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang bun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai un pdiang ïa ka jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh baroh kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Pa, ai ba ki jingai ba ngi tyrwa ha me kin wallam ka jingïeit bad ka jingmap jong me, bad kin ïai bor ban ïaineh ha ka jingshakri Blei baroh shi jingim. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ki por bad ki jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar kumba me shah ïa ka balang ban kmen ha ka sngi burom jong u riewkhuid jong me, u John Paul ba ar bakhuid, kumta ruh me pynkhlaiñ ïa ka da ka nuksa jong ka jingim bakhuid jong u. Me hikai ïa ka da ka kyntien ka jingïalap jong u, bad me sharai ïa ka haba u ïasaid ha khmat jong me. Bad kumta, ryngkat bad ka kynhun jong ki angel bad ki riewkhuid, ngi rwai ïa ka jingrwai ïaroh ïa me, katba khlem sangeh ngi pynbna. Hosana, Hosana. To ïa Hosana, U Blei junom. Ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, men pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to ïa U Blei sha jong. Hosana. ïa U Trai ba un dup pynshlei ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid ban leh bha barabor, ban sngewthuh ïa kaba dei, ban laitluid na u nongbishar khadduh ha ka sngi khadduh, ba ngin dup long ki khun jong ka jingkhuid. Da shisha me long uba khuid, ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyndang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad lai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka ruh kumta la leh bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkoit pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman, na ki khlam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Kpa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u John Paul ba ar bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, ka long ha me U Blei U Kpa badonbor, Ha ka jingïalong kawei jong u Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta baroh ka jingthmu jong ngi, ka jingdonkam jong ngi, ba U Trai un pynlong ïa ngi kiba riewkhuid. Ko Pa jong ngi, Ba bneng kan long kaba khuid ha ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ka sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh. Katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Dap da ka jingngeit U Trai, to ngin ïainguh markylliang. Ha khmih, U Khun Langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk ïa kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun Langbrot. Ko Kynrad, ym long ba shong ha ka ïing jong nga. Hynrei shong ha ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sngap ïa i. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. ïa me. Namar me long u nongpynlait luid jong ngi. Bad me la wan sha ngi ha kane ka Ïukharist bakhuid, ha ka communion mynsiem. Me la wan ban shong sah bad ngi. Ko Trai, ngi ruh ngi long kum u Paulus bakhuid ba kwah ban leh bha. Hynrei ka pop, ka jinglong jong ka pop ka khanglad ïa ngi bunsien. Ngi donkam ïa ka jingïarap ka jong me ban dup laitluid na kane ka jinglong. Kyrkhu ïa ngi ko Trai da ka jingpynshai jong ka gospel, da ka jingpynshai jong ka ktien jong me, ban lait na kata ka sngi jong ka jingbishar ka duk, ba ngin dup poi sha me Jisu. Kyrkhu ïa ngi mynta, pynshlei ïa ngi mynta, pynkyntang ïa ka dohnud jong ngi, ïa ka mynsiem jong ngi, ba ngin long ki khun kiba khuid, ba kloi ban laitluid na ka pop, shuwa ba ngin poi sha ka ïing jingbishar. Ko Jisu, ngi sngewthuh ïa ki pop, ngi sngewthuh ïa ki jinglong jong ka pop, ngi sngewthuh ïa ka jingma kaba ma ngi im mynta. Ai bor ïa ngi mynta Jisu. Pynkhuid ïa ngi Jisu. Pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom. Kyrkhu kyrdoh ko Jisu ïa ki jingthmu jong kine ki khun baroh, ba kin nang ïoh bor na me. Jisu, kyrkhu bad pynshlei ïa baroh ki khun kiba buh jingthmu mynta ha kane ka Ïukharist bakhuid, ba kin nang ïoh jingngeit ïa ka jingkyrkhu halor jong ki, halor ki ïing ki sem. Ai ka sur jong kane ka jingduwai, ka bor jong kane ka Mass, ka nang pynkyntang ïa ki longïing longsem, ïa baroh ki jingim jong ki, ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ki, ïa kiba pang kiba shitom, ïa kiba jynjar, ïa kiba don hapdeng ba bun jait ki jingeh. Jisu, pyllait ïa ngi baroh, khamtam eh na ki pop kaba ma ngi im, na baroh ki jinglong jong ka pop, na ka jingma jong ka pop. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, la, la, la. Haleluia, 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 haleluia. Ko Trai Jisu, kyrkhu bad pynkoit ïa ngi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Pynkoit, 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 ko Trai. Pyllait lut, ko Trai, pyllait, ko Trai. Pyllait lut ïa ngi na ki pop baroh Jisu. Haleluia, haleluia. Kyrkhu ko Trai ïa baroh ki khun kiba shim mynta ïa ka Mass, kiba angnud, kiba thrang ban laitluid na ki pop. Ai kin nang ïoh jingaiei mynta ban kyntait ïa ka pop. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. Ko Trai Jisu, me la ai ha ngi ka Ïukharist ha ka jingkhawai ba khadduh, bad me la ïeit ïa ngi haduh kaba khuid. Ai ba da ka bor jong kane ka sakramen, ngi ruh ngin ïeit ïa me khlem pud, bad ngin ïaishah bad me haduh ka jingïap. Me uba long U Trai Kynrad jong ngi junom la junom. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi. U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. U Kpa jong ngi ba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ka number 251. Khrist.